Kisan ngut ki kertong ka Kongres na Ribhoi District kila pendep ya ka jingtep kerteng mentakasngi kalai potri kuklangkot Hakmat Returning Officer ha Office Deputy Commissioner Ribhoi District na kabanta bania khun ya ka election MDC sya ka ying dorbar thawan ka Khasi Hill Autonomous District Council ke HADC kini ki kertong ka Kongres na Ribhoi District ki kentup yoba Mickey Douglas na Umroi constituency uba Dominic Mensong na Mauhati uba Rocky Marweng na Umsning uba Lawrence Nongrum na Nongpo bat uba Victor Rani na Jirang ha kene ka ju kasni arngut ki kertong ka NPP na Ribhoi District kila pendep ka jingtep kerteng na kabenta ka election sya ka ying dorbar jongka ke HADC kini ki arngut ki kertong ka NPP bala dep tep kerteng mentagasngi ki kentup uba Rangkensai Karbuki na Umroi constituency bat uba Joblinston na Mauhati constituency. Kumangalong nadu kasni bangalayo ya tiket na ka party congress ngalong magadon ka jingkermen 6% na ka Mauhati lai constituency ka jungi but ka surjong pai baro bakalong kumta hadu kini kisi sagawero nitip ba ka Mauhati constituency ka de ka ba ya ka party congress ladang isang sharum seneng laning ile sagino benta ba niyo seu ba ka surjong pai ba na ka lai Mauhati constituency ka jungi ki ba ya ka congress party de halor kata ka nongrim ba nga ong nadu kasi mangayo tiket na ka party congress nga ong 6% ngadon ka jingkemen tamba ka di bandon ka jingtay sitom krem ka jingtay sitom ninom la ban poi show thong jong ga job ka gini kisni nga seu ba bat kiyo ibar khoi ya ka jingtay sitom ga jonga bat nga seu ba hadu gini sni ngayo ka jing it na kipai ba nong chung snong jong ka Mauhati constituency gi jong dia lor kata norim bangadon ka jingkemen ka baskem ba ban job hagane kenti ka babenta hagbaya di bertang laban ong kanam don ai ke jingta nang benta junga ka kta penban na ka benta ka jungki Liman hadin bakla ada file di Indonesia to ka tin ka banang kong ai kan go ka dem so nunggu nok thau wala ai ngai kan kan lat ka ba nganyo ban file ka nomination ka junga mata kasngi bat kumba baro kitip kanong po constituency kadai ka constituency ka ba ki fight ba ki ie ka party congress kata on a track record ki UI ba ki fight ba kedang ai ki sania ia ka party congress dan ikren na ki history ki ba fair ka ba ki election ki ba fair ki ba de brung UI ba ka congress ki don ka base ka ba kwan ba po di kongres tapi tip baro ngitim arajar karkandai sitting in DC ula job na kane ka party ka biye ke jungi ka party congress hadin ba ila job ka jing shisha sans na ba ban ay ka jing sakri ya ki pajba na kane ka party ka bala penjob i ndai ilami no saka way pat ka party kam nilai ndai hadin ba ilami EMDC ru lami ki nong ilam ki ba fair hadu menta baro ki primary unit bat ki nong kit kam juga congress kedang long dak kidang klan bat ngidon ka jingkermen ka baskem ka bahakan ka kenti ka bamenta ka party congress sa sisin kanyang rasong na po bat kinailat lem nga panganjob na kanila constituency punya election ni i kadon ke ji tre ke chongki ke henry bangin ong mangi babali phili ke tre lang mo khamtam le bakilaya don lupa kata ke ji susu na ka banta kimat jong ka jat bulu mo kedon ka understanding ke jongki haba kidon ha district council kidon kimat kiba new e ba ka jing tre lang jong congress bat ke NPP kidon kita kimat kiba yarap ban kentiu na ka bawan ra'i ki bill kiba fair na ka banta ban kentiu ya ka jat bulu ke jongki henry ka inga ba na kwa banong talong ba ka congress ka yang scam ha nong rim nga jongka ban syakriyo pa ba kumba nadu masdan kumbangalakan bene Bangyo ya ke jinglong bakar pang jungi lang baka kredit ka bandril day na ka party congress tengi kermen ki jingyo jungi ya ki kendon ki paper ban ya dai ka jai bandril ka jungi wat lada ki don ki kendon ki banangi hapan pen scam susu ha ka sik sidul ki jungi ladangi job ninang la ban penti kena ba kita ki an paper ninang la ban ya ka jingte ya ka jinglong jilang ban penteli ya ka jai bandril ban pen scam ru kumno bagi da ya kari ki jungi ni bagi pa hadu mta kimpat ya kenduk ya kita ginom ikman te ngiya chrum chenang ngi iba ketika kasin ka ba kani kasin ka balaya nga te ndai ngi iba ka bas
kanti kalung pasuk ha bangin poi sa kathong jung jingjok nomor ba kamte na ka ong no na ka jingtrish dom tenrei ka dei ka ba ki pai ba hi kilang lut pan kala ne panwan ra no sa kiwi kinong ilam kiban banile persyapat bat kini godon ta listing Kaya kadang em guna gajing tak apa beda ki nong kesan ki hadin bukti nong kong kelatai ban yakun nak UCPF mati lah penyusun bakal kongres. pi kani ke UCPF kadai ka ba nila regroup dan ngi organize biang anak tu TMC ka ba i ba George Ilong kung president hadin ka jing resign ka jungi tengi kung ki vice president ngila etristom ban penlum penlang biang ya kinong tre baro suong na baro kinong tre jong ka TMC kidon lang ha ka kenhun jong tu ka UCPF but hadin pengila da form UCPF but nakaliang UCPF kala ay nga la syania nga bangan long to kurtong kandidat te nila ya menjorlut barok ha ihat por tanay ka syumi tang katu baong ba kajing pet na ka UCPF sa kongres mangamar we tanay katu ngila da clarify ha ka arbitrate ka meeting gabing mo sa kongres babaro kinong tre jong ka UCPF kabobot kitu TMC pa khoi batre alo ni president ki secretary kinong kitkam ka hakamat ki download bat ni tenga iba unit ru isukan buat baik nakatu ka TMC sa UCPF tungkor bat na UCPF pat mata siya ka Congress te kijo gibreu kamdon ni ay ban om bakadon ni fair ni jing tunalan ni jing tulak kajo kalong kunjo mentanling ibang ngidon ka Congress ti ni ka TMC ka group TMC bat kinong kesan Congress ngindal ya trilang nginong pingin sa kain ba nomor ba pi ka yo nga menjur ba ka party ko da kadon kam supaya ba kubreu don kam supaya ba dan nakaliang jongaru nadu banga yele election nadu agar kat saw agar kat kendai bat mentah ngampat ju het lane ban ong bangnya ngam ju don hapo snong adon bi asna pai ba benite lang ngiyam lang ngikimen lang entah hibor beret ye tre Kumpulang mentah ini bukan mo jono ngimla ban khang bang ngi haban priang kadi ke demokrasi ke babar khoi ngin hapi men simenta te jing wan jing i ban yakun haba kinong kitkam baro kidon lut bat ngi te ngam tip hakunu kador nri adu umta te ngam iba indon ki meeting en kandon ka jingalang ke jung i te ngam iba hadu kanu incline nomor bangin yimi sabar ba kadon kum kata ka group ka ba nakaliang jung ba George in lead ke ngam iba kandon ka kanu ka jing kata ini